MeghalayaPost.news. Nalor ki kam shakri hapoh ka balang bad ki khun samla ki ju pynlut por ha ka kam jong U Blei. Ka kynhun jong ka Nongpoh Senior CE Society jong ka Balang Presbyterian Nongpoh mynta ka sngi ki la mih sha surok bah ha ki bynta jong shnong Pamlapong, Pamsutri bad Mawdiang Um, ban pynkhuid ïa ki jaboh jabaiñ, ki plastik ba la bret pathar da ki paidbah ki bym don ka jingburom ïa kane ka mariang. Ha kata ka jingpynkhuid la ïasnoh kti lang ruh da ki seng samla jong ka shnong Pamlapong, Pamsutri, Mawdiang Um, lem bad ki samla pule NSS jong ka Ri Bhoi College. La sakhi ruh ha kata ka sngi da ka jingwan shim bynta u Bah Matthew Makdoh, nominated MDC, kum u kongsan ha ka jingdon lang ki rangbah shnong jong kitei ki artylli ki shnong, u Bah R Nongtri, President ka Nongpoh SCES, u Bah J Mawlong, Chairman ka Social and Recreation Committee, Tymmen Basan D Rani, lem bad ki khun samla ka balang bad kitei ki artylli ki shnong. Nga kwah ban pynkynmaw ïa baroh ki ba ïadon ryngkat ha kane ka por, kiba long ruh ki nongshong shnong jong kane ka shnong kaba ïeit jong ngi. Ka khuid ka suba ka dei ka bynta kaba kongsan eh ha ka jingim ka jong ngi ki briew. Ma ngi ki briew, kumba phi tip, ba ngi long ki kynrad ïa kane ka pyrthei. Ngi don ka bynta kaba khraw na ka bynta ban pynneh pynsah, ban pynkhuid ban pynsuba ïa kane ka mei mariang bad kiwei sawdong kiba don ha ngi. Hooid, lada ngi pule ha ka ktien ka jong U Blei, kren shai ba naduh ban dang sdang ka pyrthei, U Blei u ai ha ngi ki briew ba ngin long ki nongsumar ïa kiwei sawdong bad ïa kane ka mei mariang ka jong ngi. Bad dei namar kata ka dei ka kamram jong ngi iwei pa iwei ba ngin wanrah ïa ka jingkhuid ka suba bad pynneh pynsah ïa kine ki mei mariang ka jong ngi bad baroh ki bynta jong kane ka pyrthei kaba ngi im. Te namar kata ha kane ka por nga khot nga wer ïa phi kum ki samla, ki longkmie ki longkpa bad ki hep ki barit, ba ngin shim ïa kane ka lad ka kabu, ba ngin wanrah ïa ka jingkhuid ka jingsuba ha kane ka sawdong kaba ngi im. Ïa kane ka por ngan ym don shibun ka ktien ban kren, hynrei kaei kaba nga kwah ban ong, ba kane ka program kaba phi pynlong mynta ka sngi kan dei tang ka jingsdang. Bad kam dei ban kut noh tang hangne lane tang ba ngin ïashim bynta ha kane ka program. Hynrei ai ba kane ka mynsiem jong ka jingkwah ka jong ngi, ka jingthrang ka jong ngi ban wanrah ïa ka khuid ka suba kan don haduh naduh ka dohnud ka jong ngi, ha ki mynsiem ka jong ngi, ha ki jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, ba man la ka bynta ka sienjam jong ka jingim ka jong ngi ka long ba ngin wanrah ïa ka khuid ka suba ha kane ka mei mariang kaba ïeit jong ngi. Ïa kane ka por, kaei kaba nga kwah ban kyntu ïa phi baroh, kynthup ïa nga uba kren ha kane ka por, ka long ba ngin shim ïa la ka jong ka jingkit khlieh ban wanrah ïa ka khuid ka suba. MeghalayaPost.news.